Unong Colorado upadon kti hagaban penyap bela kajong ka kurim ke badang armet lembat arngut ki khun kentei ki badang riat haus nam arjar khat pra menta uim hapdeng kajing seir jong kajing im hapo kapatok u Chris Watts udon kajing seir na kajing syak tombor lene syak penyap ki para koidi ki ba penpawi kajing bitar halor ke kamboman ke ba ulale ong kelat pathai kubor ki babun ki para koidi ki kwa ban tombor ya ong uwe u koidi ubala syong patok kumba sisnam harangkat bat Watts Watts ulah kubur ya kajing don kti hakaba penyap ya la kajong ka kurim ke badang armet ka syanam lembat arngut ki kun kentei padang red ka bela sausnam bat ka seles laisnam kerta hausnam arjar khatpra hakaba ningkong ulah kentat ya ke badon kti hakane ka kam penyap here hadin ulah pla ba ulale ya kane ka kam pentriam bashir khai haka jing tho sha kanong bishar Watts ula pla kumno bo ula persyang ban ksi yap lagi jong ki khunret haswa buun penyap yala ka jong ka kurem ula ongru ba ula penankam neka sangkli naga jing thia jong ki ban penyap yaki ka jing persyang ka jong u ban penyap yala ki jong ki khun haka ban ningkong kala pulom no here haden bo ula yo ya kalat ban penyap yaki bat ban lej berat yaki med ya phapo ka top umnyang Watts udon ya ka jing dei berka wepat ka para bayatri lang kan Nicole Kessinger ki he pulit kinget bakane kala bandai ka daw bakongsan ka balam sikane ka kampen ya bashir khai hadin ka Kessinger kala penpau baka ong bakala nang tharai bu Watts uladap banyak khatno naga kurim jong u hadin bakila sedang bandon ya kajing adai menta Watts uladon hapdeng kajing syak set patok hadin bu ula syak rai penram naga baset patok baro shi jing im